Te phi khlaiñ ha ta ka bam khuid ka nom re. Ki ki khasoi pynap kim khuid ri lem ne wa chap. Namar ba. Oi, ka nom. Ai, ka nom. Ta, ka leh kumno kumno ha kane ka MP election u Doctor L Nonglait u ïakhun la ka NPP. Doctor L Nonglait ah. Ai na. Ka ong um habu. Nga nga shu lem ne. Ba kino kino ki riewstad sha ki dei ban en beit ar u paidbah, haba u paidbah u en mano long la dei ban en ta. Long na ki mynta ba ka jingïaleh ha ka election khamtam hano hano ma. Da peit ha Tamil Nadu, da peit de biar eh right lot hapoh jylla Meghalaya bro. Ka jingïaleh bun sien ka dei beit hapdeng ki paidbah bad ka spah. Te Doctor B R Nonglait u la en man ba ki shait ong mo. U la dei uta u nonglanai na ka ïa jingrum ki long. U da dei NPP de. U jop ni rai. Ba ko jop ni panu ne. Paidbah u shu u shun ïap ïa ka NPP. Na kata ka daw nga ji ba wat nga da dei ma ka daw. Tat u nongrep wa. Nga ji ba u jop rai. Bad sa kawei wa kane ka election kata ki nongïaleh ki dei ki star star star. Ha Doctor D R Nonglait. Ha u Kynta. Bad na dei ba ka ïaleh sa ka Kong Fenela na ka HSPDP. Pala. Pala na Congress. Sa ki star star. Star loi ma. Long ka long lem ne um. Haba u kane ka dei ka seat Stiang Samoi da. U dei ban jop hok beit u party na ka VPP. Te mynta ka mut ka VPP wa ka phah ïa bru ba biang ha u Doctor Basaiawmoit Myrboh. Tu la top ba. La dei bru ba top ba ka jingnang start start. U dei na ka political science, te ka mut ba political science ka mut ka dei na mynta ka politik ne. Te u paidbah u mai start sa ban ïa ki nongkren ha ka pulpit jong ka politik wa. Na kata ka daw u bichar. Bad kawei ruh u paidbah u en kata ka jingpyrkhat ba kane ka vote hi ki da ïeng da u ïa ïa wa. Da ïeng da turam wa. La re. Ha kaba kut hi u la bichar. Nga da nga shu ji kyntam ka dei. Long sa kawei wa u paidbah u chngaiñ da. Naduh ba en ka. Chngaiñ ma. VPP da na kata ka daw long ba. Nga sha hong shu nga bro 100% hi. U dei ban dei beit Doctor Basaiawmoit Myrboh ha ka jaka jong u. Ha ka jaka jong u Doctor T. Kat kata ka la biang. Donkam ba dei ban ïakon donkam ka u. Ki kyrdan pule kine ki candidate kan um kumno ki la mai la biang. Jai kan um. Nga ar poi de mut dur ñiewbrat. Ñiewbrat ma. Namar kaba nyngkong eh. Doctor Basaiawmoit Myrboh u dei political na ka party VPP ka la phah ïa bru ba tymmet ba. Ka Congress nga beh kan ba rim pala u pule ïa long ka mangkana. Kan ba u la dei uwei na ki engineer phi ki office mynshuwa. Te u la dei bru myntop pala bro. U la dei bru biang ba. Ka dawan dei ka nang kano kano ka jingeh wa ka dei rat u nang hap ban sngewthuh re u sngewthuh. Ta sa kaba ar ka long ba u er ha ka party Congress. Top. Tawa ha Meghalaya te ka Congress ka dei la na long prestone ba ka link ka la dep ngam ne. Ta ka daw ki hap shna link shuwa da kawei. La da u Doctor D R L Nonglait. U ju u dei professor jong ka subject Khasi. Bad u dei bru ba la nang ba la stad haduh katta katta. Bad la men ong noh ban dei ïakren ïa ka ktien Khasi ïa shu dei ka stai spa palat. Long ka shu ba u bru u dei bru ba biang tam nam tai dei bun rung chi. Ban ïakhun ïa ka election bad u dei hok ban jop ruh. Wa jop ruh namar ba u wan na ka party. La ban ong noh. Dan ba ki ong kata ka party na ka party kaba bakla. Bakla re ka party shu long ba u ju ha khmat u paidbah ka paw ba ka bakla. Te nga te nga ji ba ki nongïaleh kata ki dei ki top. Bad ïoh warat nang ki nongïakhun kata. Bad phai sa kynta nan de, mynta ïakhun ïa ka UDP. Tu nan de u lawyer sa. Te haba ong ki nongïasaid aiñ ki dei ki lawyer. Te hynrei ha ka jingdonkam ong ki pat ngi donkam ba ha ka jaka jong Doctor T u dei hok ban bit beit u. Ta ki men en jali alo hi mo ngun mo jaka. Kun um chi. Ban ong ki jali ong ngang phoi ri kat sing shamoi la jali ong ki ju de kat ka rayong. Kat ka rayong. Ka shu long noh ba u paidbah u kulmar ne ha kano ka ïa kata. Kulmar. Long ha kaba kut hi u shim beit da ka rai ba u jied beit. Long ngam mudur ïa la jong. Ïa la jong chimet. Te ka mut ba lem bad nga ji ïa u paidbah mynta nga ïa kduh rum haneng da bit tere de kata de. Ki jied beit pura. Pura. Jop suk pura. Jop suk. Man ïaleh warei kan ym kiwei, bad ha sngi bud ka bha bud snai rei da. Ka lait bud bang warei ra ne. Wei. Ka la ban lait tharai long. To ïa phai noh khyndiat ha mai ching khyndiat hang. Ka jait bynriew khasaw chi machwa ong ka dei ka jait bynriew ka stad ba. Ngi ïa ni ki rang ïaleh ne. Tang ba naduh ba ngi hap lum ar ka Garo mo. Naduh ba ngi hap lum ar Garo ka mut ka pynlong ïa ngi ba ngi duh noh da ïa ka ikhtiar ha la jong. Wait. Ta sa kawei kan ym long ba phi ji ka ong ïakhun nong kynta ka ong ïakhun kine kiwei nga chip de. Ka dei tat ka plie ong Conrad phi. Ka dei. Nga shu ïathuh ïa poi tat kawei. Mynchwa u pynbeit ïa utu u IS na Mawsynram, u Himalaya. Himalaya. Shangpliang. U Shangpliang pynbeit mynchwa ba ong ba lada u la wan tu pynbeit ba u wan bad NPP, u thung advisor bad un ong ba un pynlong u MP jong ka Rajya Sabha. Kano kano ka jylla kaba synshar, kano kano ka jylla ka party mut ong kaba synshar kano kano ka jylla. Kata wei ka party ka phah ïa u MP ha ka ïing kaba kham heh kata ka dei ka Rajya Sabha. Te ka Rajya Sabha ka mut ba u ong ban phah ïa u Himalaya Shangpliang. Long kata pat de sop sop khlem kan warei ju la da u James Sangma. Te mynta u phah ïaleh election ïa u Doctor DRL Nonglait ba kin rem ba kat ki ji ba u paidbah ka soi u la sdang shaniah bad u ji ba ha kawei ka sngi kine ka soi lada ki ïa tylloi kin sa jop long ki chief minister kin sa jop long minister bad kan sa ku biang ka ri Khasi ngi. U ji ïa kata u ji ma. Na kata ka daw u ai seat noh ban phah ïakhun kine ki MP ban phah ïakhun ki seat ki buheh buheh. Bad hadien ki sa jah noh nin mar da jop ri phi mut ki sa i. Che shaniah ki warei. Namar da man jop ri. Shaniah ki. Tam lem ka career ne. Ki ong kin phareng kata ka career. Kaba mut ba kata ka ong ïaid lang to ong ki ju ka mut ba ha ka politik ki la nang hiar nang hiar noh ne ki jop. Da jop te biang da jop jop. Bad ki wala ba ki jop rei na kata ra pyncheng khnang. Kunta pyncheng khnang. Ïa u Doctor Nonglait u pyncheng khnang. Jin lada kitu ki ïang na ka party paidbah ba ki paidbah u shaniah. Kata te. Ni jop suk. Bad lada ki khasaw jong ki ïa tylloi. Nan ba ïa tylloi kwaro ha siaw. Ura phi wat wak chana surok kine kali, ïa kali kali ne suk. Long salem. Ta poi ka dom phi dei tap driver kti loi loi. Phi kan kata kata ane ta kong champang poi ka long no. Ïa long namar bu. Nga ngi news ne. Nga da ngi ha news ka mut nga da ngi khubor lem ti nga ngi YouTube lem ti ka mut. Nga pynchong nongrim ne. Nga mudur nga pynchong nongrim. Phi la pynchong nongrim de nga sa kan. Long phi kloi man nga tu ne. Mar champang poi snan phi beh kan poi ne. Bela dum kam politik hai. Ai tu kan sa wei ra. Tang ne ka haba poi phong jersey lem na kumno ka ïap dei na ka klop ne ka lem na ka kumno batai ni. Kata ka klop rang ïaleh. Rang ïaleh kira. Rang ïaleh. La logo. Nga mar eh kti nga la jima la ne ïa poi nga ni player kumno sa. Sa idem bu na kti. Kano ka dei tim rang ïaleh kumno ni ka om noi. Ïaleh haduh ban da thnam tap sa ka nam. Nga sngewkhan ba ra phong ïa ka jersey namar. Namar kano ka jersey ka thoh ne kata ka ong ka ai kata ka motivation ne ka ong ai mynsiem hong. Ba chi dei ban ïakhun ba haduh da thnam tap sa ka nam. Da leh kano kano ma kana leh ba haduh ban da thnam hong tap sa ka nam ka mut. Ta chi bnai poi sait kano ka la kano bnai jersey poi luit. Poi. Luit sait thong lat luit. Thong lat. Thong lat. Mas bang thong ne. Mar ka ai mynsiem khamtam nga da trei ki ong trei bu. Mai jerem ki bu mai ïa nan nga sibang lawan phong. Tadi trei semen phong re. Mar ba ka phong di trei semen ka. Ja no ka rong. Ka ja no. Kano ka stai ba kawei ka long ba phong chi ïa pyrchang ïa ka. Ïa kano ka tim long chi lar nur ïa ka daw chi sa ka.